kynhun jong ki kali tourist bad kumjuh ki kali local ka la sdang ïa ka jingsih lamaiong mynta ka sngi ka 9 tarik u Nailur 2024 bad kan kut haduh ka 14 tarik mynta u bnai. Da Umsyep ngi kamai ban pyndap ïa u bai khaw, ym ba ngi pyrkhat khawai, ko sorkar ïa ngi kynmaw. Kawei pat ka jingthoh ka ong. Kawei pat ka jingthoh ka ong, ngi dei tang kiba kamai jakpoh, ym kum kito kiba khwan myntoi. Ngi tip ba ngi long kiba hapoh, ïa ka hok ngi kwah ba phin pynpoi. Shuh shuh ka jingthoh ki ong, paidbah ïa phi u la jied haduh ba phin ïalong myntri. Ka jingkitkhlieh dei ka shuki, ym ban ap ba ngin hap tied. Ha kane ka jingsih lamaiong la shim bynta ruh da kiba bun ki kali tourist bad ki kali kamai na kylleng kylleng ki jaka, kynthup Shillong, Nongstoiñ, Ri Bhoi District bad kiwei kiwei de ki jaka. Kane ka jingïakhih pyrshah jong ki kali tourist bad ki kali kamai ka long ban dawa na ka sorkar ban ym shah shuh ïa ki kali kiba na shabar jylla ba kin rung sha ki tourist spot lane ki jaka jngohkai kiba don na kylleng kylleng jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, namar kane ka ktah ïa ka kamai ka kajih jong ki kali tourist bad ki kali kamai kiba don ha kane ka jylla. Kane ka jingïasih lamaiong ka sdang mynta ka sngi ka 9 tarik u Nailur bad kan kut haduh ka 14 tarik hi mynta u bnai kaba long shi taïew. Jong ngi ka JAC, Joint Action Committee jong ki tourist taxi na poh West Khasi Hills, Nongstoiñ. Ngi kyrshan ïa ka jingïakhih jong ka All Meghalaya Tourist Taxi Association na ka bynta ban ïakren bad ka government na ka bynta ban pynbeit ïa ka jingdawa jong ka association na ka bynta ban ïoh kamai, ban ïoh kajih ki tourist na poh Meghalaya ban leit sha ki tourist spot. Te na ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa ka government ruh ba kan khot ïakren noh halor kane ka issue. Te ngi la phah ka memorandum, hynrei haduh mynta ym pat shym la khot. Te ngi kyntu government ruh ba kan pynkloi noh ban khot ïakren ïa kane ka kam. Bad kane ka jingsdang jong ngi ban ïakhih naduh mynta ka sngi ka 9 tarik kan long baroh shi taïew, da kaba ngi teh ïa ki lamaiong kum ka dak ka jingsngewsih namar ba ka sorkar kam shym la sngap bad shim khia ïa kane ka kam. Namar kane ka kam ka long sha ka jingduh na bynta jong ngi ki nong Meghalaya, ha kaba ngim shym la ïoh ban kamai ban kajih sha ki tourist spot kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Te ngi kyntu ïa baroh ki commercial, kiba dei ki kali kamai ba ngin ïashim bynta ïa kane ka kam ban pyni kum kata ka dak ka jingsngewsih ba ngim shym la ïoh ïa kata ka lad ban ïakren ban ïa pynbeit bad ka government. Ngi kyntu ba kan pynkloi noh kane ka kam khnang ba ngi ki nong Meghalaya, ki nong ki trai jylla ngin ïoh ka lad ban kamai ban kajih ha kane ka dong ka thaiñ bad ha ki tourist spot. Khublei shibun.